มีกเวยกนติสกบะฮิตนากิบะฮิตตามจงมันตาอุสเนมhajar pun reu ha kaba ya ka price kaba ningkong kin ai hadu lai pholak nang ta kaba shipolak bat kaba lai sanlak te kador jong ka tiket jong kane ka jing kop khwai do kha kadai lai hajar shi tiket shirung yang uai khwai te ei kane ka jaka on penyele kai ya kane ka jing kop khwai do kha aling in pet company ya ka notice lamar nganget bun na pedang jong phi kila kwa ban tip dik dik bat lakwa her ban wan ha kane ka jing kop khwai do kha kabahe tam jong menta usnem ha kabai kaban kong ken ai hadu lai pholak bat ka chipolak bat ka sanlak kumta ter te sngap ngan puleya kane kanotes kumba kalong ka jing yakop khwai do kha bon penya da iba e lengdo w marngar di thongni rengkat bat kiparalok ka jaka kadai hapung idis mora marweng hamaulangran kenci diwa laukariang kabahap ha eastern west khas hill district kalenti banlet na shlong shanong stone te kador jong ka tiket khwai kandai lai hajar shirang wiang wei khwai bat katarik ban pan khwai kandai shi tarik banai bapra hajar pun riu bat kapor ban sedang kandai khandai steng am bat kan kut sau siteng pm te kijing ai subha baya kabaning kong ken ai lai pholak kaba shi pholak bat kabalai sanlak te ki price ki ba hakmat kinde lai kito lai teli bat ki babun na kine ki price ki babun ki consolation te ya ki consolation ki lapya ha ki benta kata ka consolation a bat ka consolation b te ha ka consolation a ki babun bha kilak te leng nyepet hadu katno teli ki don kilak kata ka banding kong na ka benta ka constitution maya ka banding kong ken ai silak ka ba silak ka ba lai silak ka ba sau silak ka ba san silak ka ban reu silak ka ba nyeu silak ka ba phra silak ma ba khandai silak ka ba shipho silak ka ba khatwei silak ka ba khat silak khat lai silak khat sau silak khat san silak tumto ter ha do for teli dang yo silak te ha ka constitution biru pindang yo shipho hajar hadu pho teli pindang yo shipho hajar te ha ka bai dei bat kane ka jing yo kop khwai do kha na ka benta ki do kha on the do kha thmai biang ton ha ka khat nyeu trik banai ba nyeu hajar pun reu ha ka por man step on don kinong diwi di khnyang on sim jing theo ya baro ki jai do kha om sha ban sa jing bam kat bom padei ka por ban khwai te ba phnyo ya ka jing tip ka ba khambania ha ka bai dei bat kane ka jing kop khwai do kha hi phila ban phone ya kine ki number phone ki bala don ha kane ka notice te to ngine pet khambania shu ha ka bai dei bat kane ka jing ya kop khwai do kha la ka long ha ka jing bu ya ki jakal ne ha ka bai dei bat ki kan don khwai te kipung ha kane ka jaka kidon hadu santli bat na pedang kine ki santli kipung kin pen khwai hi baro santli kipung te omsha ya ki banabar banwandi jingdi light na ki tiar khwai ne jingbam do kha te lada ki parlok rawan ki pen khen ya ka pos dang khwai na ka liang jongi kinong penyai khwai ngin sam no mal siteng ya ka bai tiket bat ka jing khwai kan long claim price te on sha banbu jaka da uding usit ha ka por khatwei be jam bat ha ka lai phoi tarik banai ba nyeu arajar pun riu on ai por sikanta banweng no ya ki ding ki sit te na ka benta ki kali ki jongphi ki rawan te labtha hangne babaro ki perlok rawan kin sobha banbu ya ki kali ha ka jaka balapan kre omsha banyang harut surok
namar kane ka jing yakop khwai ro kha kadon har road surok ba national highway na nongstoin sha Shillong te na kata kadau la kerpat ye phi ba phenbu ya ki kali ha ki parking khnang ban numwet ya lai kawan jong ki pajba khnang ba kate ke jing kop khwai ro kharu kanyat bet yai trenti te ha kate ke sngi bu jaka hangne ha molang ran kandon ro kalo kidro bat ya kalo kidro kin penile kai hamadan football kenchi hajan pung mau phan ain kabadai hapo kenchi madan sngap ngan pule ya kane kanotis jong kane kalo kidro yawan sha ka jing penile kai lo kidro kajaka kadai hamadan sot kenchi eastern west khas hill district katarik kadai lai phuai tarik banai banyo ar pun riu kapor ben penile kai ya kane kalo kidro kadai ha kapor sau shiteng PM janmet te sngap ya kijing ai subha baya ka banikong kin ai da ka tharrok fador bat ka olto kiten lane kapisa ar phusan lak bat nangta kaba ar kin ai da ka kali brand new celerio lane kapisa sanlak bat kabalai kin ai da ka olto new gen lane kapisa lailak bat kabasau kin ai da ka olto kiten barim lane kapisa arlak bat kabalai bat kabasan kin ai da ka brand new scotty lane kapisa shilak te on pendat ya ka LED screen ha ka jaka ba penileka ya ka lokidro kadai ru kasngi bu jaka hamau langren tela kerpat ya kipat ba babaro kinongan thet lo kidro kin sobha ban kongu ya ki volunteer balabu bakin penyang ya ki kali ha ki jaka bala penbiang te ya ki tiket on di bet tang ha kate kasngi live huai trik banai banyo ar pun riu bat ngi klem di online lupa ha ka bai dei bat kane ka lokidro ru phila ban phone ya ki number phone ki ba don ha kane ka notice ten ipor 10 minute ban wan sim lada om wan sim 10 minute on penilakai da kawai te kador jong ke tiket kandai arspa sanpho si tiket bat lada pithet artli kalong san spa te perlok baro nganget phila suthu bat sai bha hakbai de bat kane ke jing batai ke jonga ya kane ka notice la kalong ya ka jing yakop khwai do khalane la kalong ya ka lokidro ru kumjo te hato phila da ban subscribe ne em ya kane ka channel bat lada phimpat subscribe nga karpat ya phi ba phin sobha ban subscribe ba shalang shaki perlok ki jong phi khnang ba phin nang yo ya ki notice ki bangan sa pan mi nang nei shakhmat khublei shibun ya phi baro